Parlok ngadon hang ni mentah hadubri bat kumbang ong yapi ha tu ka fast block jonga ha ka video bang apen iya pul bari ba ngapen iya pi ba kidang or itu giding ban sna ne ke jingking ndrei na kada ba kimpat yo ya ka tu ka jaka ban stok ya ki machine namar kidun kam ka jaka ka bahadu chispa akar deina kada kadau ba kimpat la ban sedang ya ke jingking apul bari ngawan khenang mentah ne na kam ta jong pi ban pen i ba kumno ka ne ka jingtrei mentah po dhubri kalaya shashat ka ne ka jingking ka jingjrong juga jingking kan long kat khentai kilometer nang ne sepul bari te parlok ngawan hang ne mentah na kam ta jong pi ban pen i ba ka ne ka jingking mentah kadang ya ke jingtrei shashat chakmat kani kade ke jingking ke padang yat ke jingsna mentaling ba ka wa brama putra hapdeng ke asam bat ke meghalaya hapo kanut east india kani ke jingking ke bansna na dhubri sepul bari kande ke jingking ke bajrong hapo kari india bat lamang mat pendep ya ka haus nem arhajar athun riu hadu arhajar athun nyo bat ke jingjrong jong kane ke jingking kalong khat khandai poinlai kilometer kani ke jingking kadon hajan bat ke bangladesh border kat penyeso ya ke asam lengba ke dhubri bat ke meghalaya lengba ke pulbari kata ke national highway 127B ke jingtrei ya kane ke jingking kadang sedang haus nem arjar khat khandai arjar arphau bat labai tingka da ke Japan International Cooperation Agency bat la pentrei da ke NHI DCL Northeast National Highway Infrastructure Development Corporation bat la penyaj da company MRT&H Ministry of Road Transport and Highways Larsen and Turbo LNT kilastang ya kene ke jingtrei ha ke jingmang pisa ka ba lai hajar chispa and refusan pon khandai pu khandai kelur ya kene ke jingking langmang bansna ha ka dur jong ka 4-lane bridge bat lingba kene ke jingking kanwara ya ka roi ka par ha kene ka than bat kan improve ru ya ka tourism bat ka kam khai pateng ka jingyo kam yo jam bat kiwei da ka penyeso ya ka not is bat ki benta jong kari india